Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka 26 tarik u Lber 2025, ka Khasi Students Union Shillong Mihngi Circle, hapoh ka jingïalam u samla Banjop Dkhar, Organizing Secretary KSU Shillong Mihngi Circle, ka la leit ban khynra ïa kawei ka jaka trei kaba don ha Polo Hills. Bad katkum ka kyrwoh khubor ba ka KSU ka la phah, ka la pyntip ba ha kane ka jingkhynra ka la lap ba ki don kumba 35 ngut ki nongtrei bar jylla kiba khlem don ki kot ki sla kiba biang. Ïa kine ki bar jylla ki bym don ki kot ki sla la beh noh shisyndon na kane ka jaka. Nong Mihngi Circle, mynta ka sngi wan ban wan peit ki kot ki sla hangne hapoh Polo, hapoh Majestic Hotel. Ban ïa wan peit don ki bar jylla haduh 35 ngut kiba khlem kot ki sla. Na ka liang ka seng Barmer ngi la beh noh bad mynta ngi la phah leit noh sha la shnong. Te na ka liang ka seng KSU Shillong Mihngi Circle ka kyrkhu jur ïa kine kiba wan ïalam ïa kita ki contractor lane kita ki dalal kumne kumtai ba kim dei ban shu wanrah khlem ki kot ki sla. Na ka liang ka seng ka maham jur ïa ki.